Kumta perlok kene gede juk jong ka social media keno ka la banja wat ki bolam le ru ki la ban long ki basisha wat ki bor ki basisha ru ki la ban long ki bam sisha kowe ka post ka jing tho ka ya state bha ha Facebook bat ka don ka jinya kren ka bajur bha halur ta ka jing post ngan pule ru ye phi yak e ka bala tho ha ka te ka post hak te ka post ka don ya ka tur jong uwei ubri ubaya serem bat uba arden don ki bru ki bala ong ba kane ka de ka tur jong iba arden sa yangan pen shai pi niyo ya ka jing shai kumta pelok hang ne ngan pen confirm ye pi de ka ba shai kadar pi yo i kane ka post hatu pi la yo i ne em ya kane ka post ha Facebook ka ne ka post kala viral bha menta ta hang ne ha kane ka jing tho pi yo i bat hakane ka pregnancy test pinyo i ya kedur ka ba ikum iba arden dei pio i ka taman tik kum iba arden tang ba bripat de iba arden de bun ki bala komen ba kila bu ya kedur jong iba arden hakane ka pregnancy test kamut kane umde ka kam ka bede te hangne ka jing tho ka tho hang kumno usen rang kwa ban kam khun hanre tang shutes armet ine ithe samla mi bluit da kedur usen rang ba pen armet hakta ka por uta usen rang umla shu ban bure te kum phio i hangne parlok kedur ka i kum iba arden tang ba kane kedur de iba arden bun ki balas ngau si aden bala iyak ne kedur ba kila komen ki komen section ba bale pibu ya kedur jong ba arden pi pen botnam ya ba arden bun ki balas ngau tu bakla lang ba kene ka post dengan pen syai pi parlok itu ba ngau tu bakla ba ki bala mudur ba kene ke dur kede ke jong ba arden haji syam de jong ba arden kene kedur kila sim na giwe ki web na po website na Google na ki bepero pergi platform bar kila ad hangne hakne ka pregnancy test the what's ngau tu bakla kene kedur de jong ba aten IMLA jong ka nong krem constituency ibala long ru kum u president jong ka seng VPP the what's ngau tu bakla ngalap syai pi kene kedur de jong ba arden la de pio iya kene ka post hapo ka Facebook te ignore ya kene ka post tangkatahi ka banga kwa ban pen syai phi menta ka sngi pun ki bala ngau thu bekla lang ba kene ka post ki bala ong ba kene ka de jo kene ka dur ka de ka jong iba arden te kum tanga thrai pila ngau thu ba kene ka dur ende jong iba arden ka ton burom kum ta perlok ngan kut kene ka video tang ne ngau bha share lem sagdi parlok jong phi ki ba ngau thu bakla ba kane ka video kna bikin yo ka jing shai lang ba kane ka video khuble buni pi parok